Nakabadingkong ngi ay ngoy ublay say sien pat nakamanta kani kapor ya ngiyo iwan sekri lang ya ublay ngi pidang sopai pi ki prab ngi bi baro ki badan hala jong ki yang kisam ki bala ban page kani ke program ha ni ke chanmet ling ba joni kapor ru ngi pen pau ji songwo ya I pastor badandor ling do I balong ru moderator jongka selong rilum prestri ke jongi I bala plait por khnang ya benerin kat bat ngi kum kabalang bat ban sam ya kubor ka tien ke jong ublay nakaliang jong kabalang sai sien pat ngi pidang sobhai pi pastor bat ngi scam ublay nang dorin kat bat pi ke yeng ke sem ke jong pi bat kham tam ke jing sekuri ko pidan nak banta ka gerteng ke bakhu ke jong u ngi scam ublay dorin kat bat pi ling ba jong kapor bat kham tam e ru hak bede bat kubor ya ka pidan ban ai Hapdeng jongi kumki dekot jonga balang kumjur ki prabang beit ki perlok beit ki bala ai ban peit bar ban yo I ya gani ke program kakting jong play ko ong ale tungin yar wai yo turai tungin ya kan ut sautenat yo mau siang ke jipun im jongi tungin ya wan hakmat jong u da ke jai ai ngo tungin ya kan ut sautenat yo u da gisam ba turai ulong ublei bakrau Badus im bakrau halor kiblay baro. Nginya ruai tu kecing ruai kwa sound spot like pinyo. Pat hadien jangan kecing ruai. Ngan IT ya kecing sekuri kejongi kwa sak baro. Hai pastor Reverend B badandor lingdo. Pat ngi sai sien ru nga pidang sobahan nakam ta ki perlok jongi kiblewan ringkat. Pat ki badan ru kabanta dia kapan ai ya kecing ruai kerpang. Hapdeng jongi lingba gani kecing sekuri. Tena kapor nginya ruai tu kecing ruai besau spa alai penyo. Ba hadien jongan kecing ruai. Ngakerpat yai pastor. Insobha bansim ya ni kebenta pada peniat haduk kemendak penuai no ya kecing sekuri kejongi ya ublay. Jisu nong aplang brought Lam yang ngangan but yami Lau ba pertei ban yat leng ba Ngam siap ting ba don mami Lam sya jaga plang ba jerngam Harut wadut kuit clear Try nong aplang brought babatam Lembat mingan snows ear Jisu nong aplang brought jonga Lam yang asyari jingtngen Na yung bas ngau trim tu Lembat mi men sims ngok men Try ngam siap tiang yaki ba Lembat mi siliangan lai Ha cha dem jong mi yang arai Try jong ngabat mi ngasya Jisu nong aplang rot jonga Ap ngan yat ringkat bat mi Ngas ngau trim kimrat klau kensya Sumar yang adaladi Try ngam siap tiang yaki suri Sing ngau runar bakerho Ha bakman ye jong mingai Ku slai bat jing ting kido Jisu nong aplang brought jonga Lam yang asyari jingtngen Na erjong bas ngau trim tu Lembat mi men sims ngok men Try ngam siap tiang yaki suri Sing ngau runar bakerho Ha bakman ye jong mingai Ku slai bat jing ting kido Jisu nong aplang brought jonga Lam yang asyari jingtngen
Yo ngam hap ding jing tha la klem ma mi bantur ngam nu try ya lam ya ngasya la snong ba it ba shong i ba ga ying shong ne chong akan long ju nam lem bat mi hang ta Tuan engkong ngem la klan dopan pau kejing songo yu play. Basi sen pat ngiyo yang ni kapor ke bakodor ya kaban syakri u. Ha ki yeng ki sam jongi. Bat ngai ku play ru I pastor in charge I Reverend Iti Solia. I kintin piang songo bahar jong pi pastor. Pato u play undang kerku I pi rangkat bagi yeng ki sam ke jong pi rangkat bagi jing syakri ke jong pi ke kam ke jong try. Ngam la ru klam da ai ku play ya komiti balang hi barok kuwe kaba dapriang bat kaba khot sngo baharu yang ai kaba ni shimenta bat phi hakni ka balang persbetrian hang ni pen thor umkhra bat ngi ai khublei ru ye phi barok ki para banget be bagi porlok be banginget scam balang ba kene ka online service ai ba ka jing shakri ke bangi yo na do ke jing ruai ke jing pulin na khtin ke jong blai ke jing ruai I jing ruai ke bakar pang bat kum juru ya kubor kaba ublei udan man pensengo pedang jongi I duai ba ublei unyalam delo jong mensiam jongu ba kawai pagawai ke benta kaba ngin pendap ai bangin dio sngo ya ke jingger ku bat ka jing yalam ke jong blei jing ni kopor haswa bangin pendam ke jing duai tongin sha skor kendiat nagaktin ke jong blei kaktin ke jong blei ke ong Mame namar kata ku khon jonga. Topen klan yeladi hake jingai ei kabahau Kris Jesu. Bat kita ki ei ru kiba meleo sngo nanga hapdeng bon kisaki. Ya kita ken tomen IT haki briu kibala man shania. Kibala man hikai ya ki weiru. Mame namar kata to sya shitom bat nga. Kum usipai babha U Jesu Kris. Tukan mau ya U Jesu Kris ubah lapen mi pat negi bayam. Ubah na usambai U David kadwa kum kata ke gospel jonga. Ha kabang ala syak shitom hadu ke jingkum. Gumunong le baman. Hemrei kaktin jong ublei shimla kum ken. Namar kata ngayasya iki baro. Nakabanta kilbat jit. Bama kiru kinyo ye ke jing penem kaba hau Kris Jesu lembat kaburam bam jukut to yaine hanga bat manga phi kumbakatnat kamla ban seiso naladihi lemda ka yaine hau ding so wan kumta maphiru lemda phiaine hanga manga ngalong uding so wan maphi kitnat uta obayaine hanga bat manga hu uta useiso shibun Naba klem mga himla banle ruem. Tungin pendem hakmat jong blay hagijing duai. Ngiyay ngu ematray yakni klip mat bat kapor kabakodor ablay. Bangyo kumni yakaban mani ban syakuri yametray. Ublay ubalong unong tao unong pelong yiki baro. Ubabat kukenrat aglahok ti blay. Yakaban betin, yakaban yalam, ban sensyar, yakan iko pertay. Batken rat ngimla ru klem da aingu yeme. Damar melong ublay ken rat ubaptin berbayalam yakajingyat lenti kajongi hakan iko sela pertay. Ken rat ngi aingu yeme. Ba pedeng jong kani kajing pentut ken rat lengba kini klam bat covid katendai. Henry ngi aingu yeme try ba lengba kajing start. Lingba kakor kabor ablay. Iyo yakaban mani ban syakri me. Bat ngila kan rat ban yalap yakaktin kaba im kajong me. Kanang bagi khun ka jamat rai ki badan hagi ying kisem. Kinyo yakaban mani ban syakri me. Jisu bait ngiwan yakaban buti.
Nado kenrat u Chief Minister ubalang ukli John Kestit. Bat kumju kenrat iginong tray sorkar baro. Bat kerpangru yagi doktor kinos kenrat. Ki ward boy. Bat kinong tray kenrat kibaday yagaban sumar iginong pang. Nadaduay baman kerkuru yagi bat kayeng kesem jongki. Baka jing sumar ka jongki kenrat kabaki ay nagam taki waypat. Kalong kenrat ka jing syakwi me. Niduay ru kenrat wadigi pulit kibaday ban syak sitom kenrat. Nadaduay ru baman kerku yagi badigi yeng kisem. Terabi it ngiwan ru agni ka klip mat. Yagaban bukti yagni ka jing syakri blay ka jing ituray Jesu. Ngisngaw tu kenrat bangi im apeng jungi sngi kiba e. Ndangi duay baka ktiin kaba im ka jong me. Bat kumju kenrat ka jing duay ka bangi penher kenrat syaka ket ka jing snay ka jong me. Kinugi bor ikaban kersyan ika jing im ka jongi. Idabu tiru ila ka jong ka balang kenrat ka bayeng hani ka por ban sakhi me banyalap me. Nidapan gentang ku kenrat yang ni ka program. Nadu ka jing ruay ka jing puli na ka ktiin ka jong atruay. Ka jing ruay ka bakerpang. Bat kumju kenrat ka kubor ka bamadan banskaw leng bau syakwi jong me. Terangi duay ika baman pandan gentang ika way pagawi ka banta kenrat. Ay kenrat habaw syakri jumatray uyeng bansam ikaktiin ka jome. Ubri umlong ay kenrat. Klem ka jing dan baka jing pensle ka jong mensim aku jome. Ay ka jing penkre ka long ka jong aku ubri ubatulat kenrat. Nreng adway ka jing penskem baka jing penjanay ablay. Sim yang ni ka por ka bakodor. Idam ngipan kini paro na ka jinged. Hagar tayong Jesus Christ ubalang nung panimban nung Zeus pa ujongi. Amen. Ki parabang ibiit, pat ki parlo ki bait ki jonga. Ngimla banlen bangidon kam ya kajing benkia ka jong belay. Kari ka jongi, kari India bat kaleng satlak patay. Kadon kam ya kajing benkia ya kajing pang. Bat kumjuru iki bensim ka jongi. Bating ni kapor ngi sngongu yu belay bakidon ki samla. Nakabalang presbyterian lungsyan. I dari ringkat pat ki parlok. I baro laingot kinyasam ya kubor leng ba ka jingruai hapdeng jongi kin kopor. Bat banganget skem ba ka jingruai ka baki kin ai. Kanong ka kubor ya ka ban kren. Ya nga badingi lang baro kibiya snow leng ba. Kani ka online leng ba YouTube bat leng ba ka local channel. Banganget skem ba ka jingruai ka jongki. Kanong kum ka dawai. Kaban penkia igimet. Kimensim do jongi. Tingin ko po ngan kerpat ikniki samla jong balang presbyterian lungsyan. Bakin sngob ha ban ai ke jingruai kerpang hapdeng jongi. Jing ya rap, pis ngoba pim don, ubalaban isin namar ka jing pang, mensimba shurkay, kaleng sawong piwat pisya, baya piwan pentien, chimpang baban omdan. Piban penkia Datang Jesu Ubalong unong penkia Datang Jesu Jing sok jing men ban wan ra Datang Jesu Bapila bachen Datang Jesu Baya piban penjen La ruban ba namar ka jeng pang papa pa syong sa piyay so si pi tla
อดบาดพี่สวายพี่ดังอาตาเตียนบ่ฉันโอเกนเพ่นพายก็แหล่งเศร้าดองพี่วาดเช่นไปยาพี่บ้านเป็นเทียนจิงปังบาบานอมดอนพันนาไปยาพี่บ้านเป็นเขียได้ทั้งที่สูอุบลังมุนน้องเป็นเขียได้ทั้งที่สูจริงสุดจริงมันบ้านวันราได้ทั้งที่สูบ่พี่ลาบันเชได้ทั้งที่สูไปยาพี่บ้านเป็นเจได้ทั้งที่สูอุลองเกนอูบาลาไปยาจิงปังจงพี่อุ่นกาตัววันเช้าตาจริงเงเกนตุชาอูกลอยบันบาบาดบันเป็นเขียได้ดังที่สูอุบลองมุนน้องเป็นเขียได้ดังที่สูจริงสุดจริงเป็นบ้านวันราได้ดังที่สูบ่พี่ลาบันเชได้ดังที่สูไปยาพี่บ้านเป็นเจได้ดังที่สูบ่น้องกูน้องเป็นเขีย Angit ba lengba kini ka jingwai kalalong ka kubor kawangi sngaw thu ba dai tang jisu ulang ulang penkhia wadu jubab bat ka jubab ya ka jingim ka janga bat ka jingim ka jongpi jeng ni ka por ni ne poino sya ka banta ya ka ban sya skor ya ka tien ka jongblay ki para bangit biit bat ki parlo ki biit janga ni aingu yo blay ba kakti kamon kanum klan lemda kakti kadiang kadon bar nga ingu yaw blayru ba ka jinglong man sim ka jongi nidon ya ka bible kablang kaktien ka jong blay ha kakti kamon ka jongi bar nga ingu yaw blay ba kakti kadiang ka jongi hilaban pan hair ka jingduay ka jongi bar kaktien jong blay bat ka jingduay ka long abor ya ka ban kersyan ya ka jingim ka jongi kungi kuon ka jong blay Ikan ko por, inyapoy no, siya banta jo kaktin ka jongblay. Kaktin ka jongblay lang ipay Ecclesiastes kabalay kadakot kabningkong bat kabaar koong. Don ka ayom yaki ay baro bat ka por yakajing tu baro hapo kabaning. Kapor ban ka, kapor ban yap, kapor ban pung, bat kapor ban ratno yakablatung. Kapor ban ka. Kani ka por ka bas ngaw tanat ba? Lada kikun ka jongi ani ki ba iit ki ba than ki jongi ki don hospital hapo Martin hapo kijaka ya ka ban kakelung. Kani ka por ka ba ngikimen. Namar ba iklung iwan long briu chini ka patay ba ni ka por jongi jingkimen. Bat ka por banyak kani ka por ka bas ngaw si. Haba ki ba iit ki ba than ki day ban let no na pedeng jongi. Kadang kapor kaba kaman siyam jongi kadyaw. Haba kiba iit kiba thon kilet no hapring jongi. Ecclesiastes lai ar ko ongru. Bagadan kapor yi kaban pung. Kinong rep kidon kam ya kaban ti ya kalengka. Kenang ba kila ya kaban bu yu sembay. Kenang ba kichur kichep. Ukuba uko unyo ban mi agalengka ke jongki. Handai kadon kaporu kaba kinong rep kihaban ratno. Lesi yung nyut ba diw ko, hakapor, kalaba, kaayom ot, kaladay. Para bangil biit, hakijing ya lenti ka jong i kumgikon ka jong blaydu. Nidon lais pa, henribu santali kisngi. Bat uni usnem arjar arpo. Uday usnem yolesi, uba kari kasi jantia, bat kari India, bat kaleng satla kapertay, kim pat ya lingba.
Bat kadon lais pa 100% teligisngi. Bat hagini ki lais pa 100% teligisngi. Kidon ru sau teligi ayom. Ka ayom perem. Ka ayom liur. Ka ayom senrai. Bat ka ayom telang. Bat kini ki ayom kiwan ban be. Ya kaban penkela. Ya ka ayom nagaway kasnem sigaway pat. Bat para bangit biit. Bat ki parok biit ke jonga. Hakajing ya lenti ka jong ki kon ke jong bleru. Kini ki sau teligi ayom kiwan hakajing im ke jongi. Ka ayom perem ngilaban ong ketika ayom ka bakal air ka bajur kawan ban be kertep hakajing im ke jongi. Haki yeng ki sem jongi. Bakal air ki palo. Haki rukom ki baper ki baper. Ka ayom liur ketika por ka basyit. Kabang yu i bagi hospital kidap. Namar bagapo ayom liur ketika por kabang ipang. Ka ayom senrai ketika por. Kaba kal air kalong jai jai. Ilisi kilong ying ke jongi kidon hapadeng jong ka sing syong suk syong singan. Bagai ke kabang itmu hakajing im ka jongi kalong. Namar kani ketika ayom jong ka jinglong jai jai. Bat hangta kawan sa ayom telang. Kababun sin yalesi kajing im ka jonga bakajing im ka jong pingim kwa. Bakani ka ayom kanwan. Namar bakani ka ayom ketika ayom. Kabau try uan ban jingok no ikiba iit kiba ton hakajing im ka jongi. Para bangit biit, bat ki parok kiba iit jonga hatongi kwa nem bagini ki sau teli ki ayong kinwan hakajing im jongi. Kajubahap kalong ladang im kwa ru henry kini ki sau ayom kiwan ban be kertep hakajing im ka jongi bat kumju ru hau news nem ar hajar arpo. Kajing keli kabangakwa banyak slok hakni kapor ani ka topik kabangakwa banyak perkhat lang hakni kapor bat hakni ka klip mat kalong. Hapdeng jong kata kajing be jong kini ki saut ligi ayom. Kajing keli kalong. Pilong pat ka dok nut kabakum nu. Haba kini ki saut ligi ayom ki be hakajing im jongi. Pilong pat ka dok nut kabakum nu. Para bangit biit kumbara ngidon saw ayom. Bat ngi angu yo blay. Bagaktiin ke jong blay ki thuru kat kum ke gospel ke jong Lukas ke no ko pra ke de khat ke ba khatway hadu khatsan. Gaktiin ke jong blay ki thuru badon saujat ki dokno. Ngidon saw ayom ha ka sisnem. Bagaktiin ke jong blay ru ki thu badon saujat ki dokno. Tongin pai shikaktiin ke jong blay. Kabang ila ban pet yakini ki saw teli ki dokno. Kadok nut kabaningkong ang kaktiin ka jong blay. Kaday kadok nut kabaharut linti. Kadok nut kabaharut linti. Ngini apay kaktiin ka jong blay ka gospel Lukas kal nong kapra. Kadukhat kabakhat ar ka ong kumni. Di kita kibaharut linti. Long kita kibiyo sngow. Hadiin kata usatan uwan bat rong no. Ya kata kaktiin na kadok nut jongki. Knang bakin umngit. Bat yo laim. Ban yo laim. Para bangit biit. Kani kadai kadok nut kabaningkong. Ang kaktiin ka jong blay. Bau sembahay jong kaktiin ka jong blay. Lani uman siyam bakut jong blay. Uwan ban kta. Ban kren ya kadok nut ka jongi. Henry ang kaktiin ka jong blay. Ba kita kisya ban rong no. Balay bau soitan urang no, yaw sembay nagaktiin jong blay. Balay bau soitan urang no, yakajinget, yakajing im kajongi. Balay bau soitan, uwan ban kini no, uman siyam bakot, yakajing im kajongi. Kadaw kalong ang aktiin kajong blay. Banginum nget, banginum yo at im. Para bang ibiit. Usoitan, ujuan nakadur kabaper. Udon lagi jong ki angel, usaitan udon lagi jong angel, berkata kalong ba ukwa bagadujok handap, batka beneng kantuli. Habang ilayo sngow ya kaktiin ko jong blay, usaitan uwan nagadur kabaper, ya kaban shimno ya kajinget, kabang idon nagajing imjongi, tinang banginum yo ya kajing penin. Gumganuksa para bangay biit, bat ki parok biit jonga. Usaitan haba usim no ikaktiin jong blay nagadok nut ke jongi. Kabaningkong kalong ba usaitan ujubu
ya kajing bu teng ha kajing jongi kajing bu teng kadai ka wei na peneng kilat ka bau ju setan uju bu ha kajing jongi banong ap ngan sakala ka bamut kabar usaitan uju pen ken sting ru ya kajing penem kadai ka ba koridor ye gikon ki jongle Henry usaitan upen ken sting ya ka lat jong kajing isnai ba ya ka lat jong kajing penem nang bang ingin du no ya kajing penem kabalai usaitan uju thaulat ru ban penwit habang ilayo sngau ya kajing khat it ka jong ble bangin yo ya kajing penem para bangai bi it bat ki perlo ki ba it jonga kalaya syam ya ka wei ka long ying ha ka snem kendai pu kendai bat kata ka long ying ka bang syam ka long kadi ka long ying ka ba phala ka long ying ka bampat priang ya uji su kum lau jong penem mereka ba i it ka long bakadon kajing kta ya kajing im ka jong ki ba i ki it ya ka ban pulih ya ka ktin ka jong ble ki it ya ka ban duai bat ka habaka riu ka baji ha ka yeng mani ki khon ki badang don ha ka ki bampat priang ya utrai kum lau jong penem ande ha baka baji ka riu ki ju don kajing angnot bat ki ju ngau tenat abayu i ki khon kristan ba ki kiu chi yeng jong ble ande ka ba ngau si ka long bau kupapat ubaladon hakajinget. Hakajaka bon ay kaktika man bagaktika niyang banten slor yikikuan kibarang rit bagikikuan sama kijongo. Henry day penban utaw pa. O baong yaki bakim don kam bandway. Bat bakim don kamru yakaban kiw siya kaying kajonglay. Para bang ibiit kalong ka kabapang kamansin. O briw bat ka briw kibaday banlong kamlo bakajing siyay nakabantagi waypat. Henry kalong penban kajing kanglat nakabanta kibalung kamansim kibadon kajing terang bakajing sliang yakaban mani balban syakri ublay. Day naman kata lagi pai si kaktin jong blay kaban ninggong si telsen ni kalanong kabasan kat kanday kaong wat penlip yaw mansim jong blay. Para bang ibiit nga shifting. Bayo lesi baka jinglong jingim ka jonga kumukpa juga ying. Ka jinglong jingim jonga kum ka kemi juga ying. Yani ka jingim ka jonga kum ka long ying kristan. Yo ngingi pelip no yo mensi yang baku jong blay hab yo lesi don kiway ki batrang ban sliang ban pediang yo jisu kum lau jonong pedim. Hamra yo lesi baka jinglong jingim ka jonga. Yani ki kintin ki banganga keren. Kalong penban ka jingdu mensim. Bat ka jing kanglat ikiway bakin pediang yo jisu kum lau jonong pedim. Ringi aingu yo blay ba kani kalong ying. Anda kini kihun pat kilasan kilang rangba. Bat kiladon lagi jong kihun kikti. Simdan mano ban penbor yaki ban ong bapidey ban long kristan. Nani bapin priang yau jisu kum lau jong penim. Henry idon ipiak ding iba rit iba syong tenrai haga doknut ke jongki. Anda ki kiladon lagi jong kihun kikti. Kabas ngau tenak kalong bagi led ban pediang ya ujisu kum lau jong penim dan baptis ru yelade bat pen baptis ru ya ikon ibatan red i jongki ya jingu bat keburom kalong yu blay wat hapdeng jong ke jing penwit wat hapdeng jong ke jing persang ke jong setan ban simno ke jing penim Henry ki yo ya ke jing jong para bangai biit bat ki parlo ki bait jonga kadok nut kabaar ong kaktin jong blay kadai halor umaw siyang. Ladang ipay si kaktin ka jong blay ka gospel lukas kalong papra katlay ka ong kita di kibahalor umaw siyang kilong kita kibalayo sngaw kideplyang yagaktin da kabakmen bat kini kim don tit kibosyunget sipor. Para bang ibiit habang iperkat yo mau siang. Ulong uba mau uba he bat ulong ru umau uba e. Katno kan long ka basngaw tanat. Lada ka jingim ka jongi
kalong la pensok thiet syapok jo mau siang bandon ni nong rim ke baskem Henry lada usambai jong ka tien ke jong play lani lada ka jinget ke jongi lani lada umensi ambang ko jong play usyong senjor tang hajrong jong ka dok nut ke jongi kani kedega klipmat ka bama bat ka basyirkai para pangabiid namar ka tien ke jong play ka ong wala ki priang ya ka tien ke jong play da ka jingmen wala ki priang yo mensim ba ko jong play da ka jingmen Henry habaki jing'e baki jingten ju ki wan ang ka tien ke jong play Lucas kelnong ka ba pra khat lai ong habaki jingten ju ki wan ki phai din no ang ka tien ke jong play ki phai din no para bangai bi it bat ki parlo ki ba it jonga tongin tenju bah yeladi habang ilap diang ya ujisu da ka jingkemen lese ki jing'e ki ba wan ha ka jing'em ka jongi hatu ngin phai din no hatu ngin umbang shu ya ka ban sakri yo blai hatu haba kanika klam kawan hatu haba ki jingin jar ki wan ha ka jing'em ka jongi Lese kapor kaba nga ngampat long kristan kapor kaba ngampat priang ya ujisu kum lo jeng long pnem lese ka jingem ka junga ka jingem ka basuk kaspa kalong kaba kerhai Henry habang ngala priang pat ya ujisu kum lo jong long pnem habang ngala persyang bat le ya ka man ka jong play dai hakum kita kapor nga ngau thu baka ding pna ka bangkit kalong ka bakhia hatungan i no yo play Naka jingkot jingkia ilesi haba ka jingpang kawan haka jingem bujunga. Naka jing ruspa ilesi kawan ka jingdok hatongan ino yung nong penim hatongan ino yung Jisu. Para bangay biit. Adang ipay ka gospel Matias no wabra kadukat kawapulay. U Jisu upenjay-jay yaki eryong. Para bangay biit nga kren ipida ka jingit ang nikapor mga penrem. Wat kisenran kijong Jisu kibadan kat arngot. Kibiyo kum no ba u Jisu upen kiyak yu Bartimeus. Kibiyo kum no ba u Jisu upen empat yu Lazarus. Kiyo namar bagiyat markamat. Kiyo ru kum no ba u Jisu kerku yaki artli gido kabat santli kpu. Kiyo ba kum no ba u Jisu le kamba. Henry wat kisenran ru haba eryong kabajur kawan kat kumitien ke jong play gospel Matias nong ba prakat kot artlay terter. Habak eryong kabajur kawan ru bande ekalin ke jongki. Kiru kila syaptin parang nadiit. Patay hangni bau Jisu ang api kibarit ke jinget. Para bangay biit anang ipay sikaktin ke jongblay. Ngas ngongu yo blay baka Bible kayat hu badon sibon kilang kami don sibon ki samla don sibon kirangba kibarew blay. Bat kaway na pedeng kilong kimi kabanga iit man puson ni kajingya lenti ka jongka kadi ka Noami. Ka Noami haga ban ningkong kadi kamahat ningkong ya ka jingsok. Hanre hapedeng jo ka jingsok kawan ka klam. Bat ka petno na ka klam bat ka lechari mo up. Bat hakum kata kapor kelas sedang ban wat ya ka trep kelas sedang ban wat ya ka lengka. Har kapor bagi ki kilong jai. Upa jo ka yeng uplat no. Bat onda ukpa juga yeng ula klat no tini gikon arngut gikon shenrang umalan bat usilian kelas dang banhe awan biang kajing singan na waladon gikon shenrang bat arngut kelas dang banhe bakal di kapor bikin shongka uwe ula shongka ka root bat uwe ula shongka ka orpa mereka kata kajing kemen ru kakut no namar bikin gikon shenrang baro arngut jong no mi klat no Barhakum kita kapor kladai bansa riu gentei. Barhapeng jong kata kajing laung riu gentei bak kajing jara kajing im ka jong ka. Kabangan sngo iet kalong bakar ka Noami kayat bet syakmat kajing im jong ka. Balaong ka ktien ka jong blay. Ba ka ni ka Noami ka ong ya baru angut ki persakurim ka ong kukun kilit paino syala ka jong ka ying ka mapipiwan. Hakam ningkong beranut kiyam. Kimtre agasin kabaar ko ang kilit no. Agasin kabaar ang kaktin ka jonglay.
Ba ka orpa ka do khadu ila ka jong ka kiao kurim. Bat ka ino yo blay. Bat ka ino wat yo blay wa im langi pai. Root ka lanong ka peningkong ka dukot ka bakat sao. Kite kila penjam ya ka ketien ba kila yampat. Bat ka orpa kila do ya ka kiao kurim. Root iwe katsan ka ong bat ka let pai syaki brio. Bat sya uta ublay jong ka. Namar ki jing ka bakamat. Kam ture syu banyak rengkat bat ka kiao kurim. Ka let no sila ki jong ki brio. Bat ka let biang ru sya uta ublay ubarim ubaka kamani. Para bangai biit ki don ki klipmat bagi por. Haba ki jing ki wan. Lesi yo bangi ni sedang ban artin ru ya ka jinget ka bangi don. Lisingin ong imat kan baha bangi ino yunong penim mu Jesus Christ. Kumba ka orpa kalale. Henry ka banga so iit kalong baka root kadehi ka persakurim. Ngamut dor lesi baka jinglong samla juga root bat ka orpa kila banya pertang sisnem bat arsnem ka jia per. Ka kerta ka jongki kamdan ka jia per. Lesi ka jinglong samla ka jongki kamdan ka jia per. Henry ka jia per kalong baka root ka don ka jinget ka baskem. Henry ka orpa ka don ka jinget ka baaratin. Ka root te ka kren da ka basyay. Bat ka ong bau blay jong pa. Unlong ublay jong a. Ko nami. Gibriw jong pa. Kinong gibriw jong a. Ka do'not ka balay. Para bangay biit. Bat ki paloksam na ki biit. Ka do'not ka balay. Ka day ka do'not. Ka badon hapdeng kiding siya. Kiding siya. Puun sin ang kaktin jong blay kijuk kejap no. Ya ka jinglong babaha. Badi ka jinglong mensim ka jongi. Dadangi pai ka gospel ka jong Lukas ka nang wapra. Kadakot ka bakat sao ka ong. Uta ubahap hapadeng kiding siya. Tilong kita kibiyo sngow. Katba kinang pelet igisngi ka kerta. La kejap yaki da. La kejap yaki. Kabamot ka jinglong mensim ka barhem. Kila sedang bandu. Kejinglong babaha kebaidan. Kila sedang bandu. Berkata kabaki ong bangan syakri yo blay. Ngalakut jingmut ban buat yu jisu kala staru kala sedang ban kejap no. Haka jinglong mensim ka jongki. Lesi kidan sibun kidur kiba per. Kiba kumno ka jinglong mensim ka juduk no. Lani ka jinglong mensim ka juk kejap no. Ka jingim ka jongi. Arangi pai ka ketin ka jong blay Lukas ka nong ka bapra ka dukat ka bakat sao ka ong. Arangi pai ki don lightly ki jinglong ki ba kejap no yangi. Ka baning kong kadai ki jing kuslay. Ki jing kuslay. Para bagay biit. Baki palok biit jong ah. Kambun sin ki jing kuslay. Kadai ka way na pedeng ki atiar ka bapenok mensim. Bat ka bapentelot no. Ya ka jing aday ka jongi. Badublay. Kijing kuslay kalaban long kajing pang. Ubriw bat kabriw kawapang yamla klan kuslay. Habang ipang daytang ubriw ubam snautu ikajing pang lani kabriw kubas snautu ikajing pang ki snautu katnu kajing jenjar bat kajing kuslay kajing imjongki. Henry ki briw ki badan kajing long riwblay kajing imjongki wat hapdeng jong kajing pang ki don ya kajing tengen. Kajing kuslay, kalaban long ru, kajing long kun swet. Katnu kam doknut kajing kapang, habang ipet, yaki kun swet. Bait kijongi kibadon ki orphanage. Ini kapeni namar ba amdan syu, ki kimena kimesan amdan syu, mano ladai banbu yaki haki orphanage. Kadon kadai ru yang i ko mikon jong blay ban let ru na kam tagi kon swet ban small tu ya ka jinya shem ba ya ka jinya jar ka jongki henrengi aingo yo blay ka gospel yones ka makat sao pat haba ki kon ki jong blay wat ki long kon swet ru ang aktin jong blay ngano mino kon swet iki awar ka sam ka bar pulai ki dekat ka ningkong kong utrai ulong long aplang bro jonga ngan kurdu ka bun hawa blay udan ru ni small tu pat nim long kon swet na badai ublay ubo sumar
Badai ubleru bapendak ya kajing jongi. Kabenta kabalai kajing kuslai kalak ban longru kajing ban jong kajing duk bat kajing kerdu. Para bangai biit kibriu kibam sngau thu nani kibam mat i kajing duk kinum sngau thu ke i kajing duk. Kibriu kibaduk kiba kamai men step kiba shet men meet ki sngau thu ke i kajing duk. Para bangai biit kadon kajing ngapen pau ya kamen siam ja kajing sngau lem. Na kamenta kiba duk kiba kerdu. Kamtam haba kani ka klam bat kani ka covid kat kandai kawan. Ngakren ya fi de kamen siam jo kajing eat bat kajing sngau lem. Bat nganget scam ba hapeng jong kani ka jing ban kya jo kajing duk jong kajing kerdu. Ngadwai ba uble un kershan bo repi. Ba pi pinom lendet no uble Henry ba pinyang scam. Nyimla banlen ba kakai ka pateng kahiar. Kakamay kaji kahiar. Henry parabangay biit tongin duay ublay ba ublay un bat scam yang i ba in ay hangi bangin don yo ublay hag jingim ka jongi ba ngitip ba ublay unong ino ya ka jingim ka jongi kum kikon ka jong blay. Ngas ngaw tanat habang perkat nakaktiin ka jong blay ka gospel ka jong Matthias ka nong basaw ka dekat ka balay bat basaw. O Jisu habaw don hari klaw saw po sngi bat saw po miet. Uru ulayat lingba ya kajing tangan bat kajing siang. Para bangi biit na nangipay si kaktiin ka jong blay. Laong ba usaitan uday uba syalak bat uba buto hado kata-kata. Uyo i ba u Jisu ha kajing long briw bat ha kajing long blay ka jong u haba udang dan ang nagaslapertay. Uyo i ba kasnir ka jong u kaladambit namar baudan hapdeng jong kajing tangan. Badai hakum kita kapor bau yo i bau Jisu udai udan hapeng jo kajing tangan badai hangi ba usaitan uang balai mempen kela kpu yakini ki mau. Para bangi biit ki don ki klip mat bagi por ha kajing im kajong. Haba ki jing ki wan haba ki jing duk ki jing gerduk ki wan. Ki don ki por ki bau soitan ujuan ban pinsyoy ya ka jing im ka jongi bangin le ya ka no kuno ka balong persyak ya ka mon ka jong blay. Para bangi biit kalong ka ba bangin ka daw kti yano. Obreo obaduk lada uto ya seday ba umnon kaw hayik. Kabreo ya lesi kayat akalanti ka bamday ya seday namar ba ukpa syempet syemjingo ya ka yeng kasem. Henry parabangay biit, bat ki parlok biit, jonga nga kwa pat ban ay men siya mepi. Bawat ay ba kajing tangan, ani kajing duk, kanya lam yang i bangin le, ya kanu ka kam, kapalong persya, ya ka man kajong blay. Nga ay ngo yo blay, ba u Jisu ujok ya kajing pensyoy, bat ujok ya kajing tangan. Natangi pay ka gospel kajong Matthias no masaw, kadakot ka masaw, kabaw Jisu wong, Henry, Huang Jisu wang bamtang daw puhi ba ubriw. Henry dagagtien baro ka ba no nakasintor ka jonglay. Hapdeng kata kajing tangan. Uyo i bagagtien ka jonglay. Kakham kordor banya kakpo banya ka jingbam ka ba bam. Kabenta ka ba ar ka ba kajap no kajing imjungi ang kaktien jonglay kadika spa. Kaktien ka jonglay ka ba ningkong si Timothy kan long man riu si po ko ang namar utit jong kikin jabas niyo baro long kaba its bay. Kaba bee laya lambak la ya kajinget bat la dung yaki da kaba bon kajing songsi. Para bangay biit bat parok ba it jonga kamlong kabas niyo kamlong ru kaba bakla banlong kibriyo kibruspa lengba kajing tresitom bat lengba kajing tresitom kajongi kabangi penmi dala kajong ko umsep. Ngiyo ban ay sikakam kajong blay. Ngiyo ban kneru ikibaduk kibadan kam ya kajing iit ba kajing isay kajongi. Tinray para bangay biit ban betan pat ya kaspa. Da kabangingi penlong kenrat pat ya kaspa. Kat hadu bangim don porsyo ila kajong kayeng kasem. Banduay ban syakri oblay. Para bangay biit kasparu kala ban kejap no ya kajinong sim jongi.
Aingu yo blay bangidon kam ya pisang idon kam kesma. Henry ka ba ublay ukwa pat yangi bangim day ban kijap ya kajino mensim. Ni day mangi ban sensyar ya kesma. Bakaspa kan sensyar ya kajing im kajongi. Kabalay kajing kijap kaday kajing sngoba. Para bangay biit Ecclesiastes katway kendai ka ong lek kemen ku samla ha kajing long samla bato ka dok nut jong me kan pen kemen henry kan mau be ba ublay on bisyar me. Bandon hapdeng jong kajing sngoba kamlong kapop. Para bangay biit bat ki parok biit jong banlay outing banlay picnic kam di kapop. Henry kabang ingi don kam kung gikhon ke jong blay kindi ban sngaw to. Habang ilet outing, habang ilet picnic kindi ban sngaw to kung gikhon jong blay ngira kaja, ngira umso. Bat nimra pat aka ki balong persyak ika mon ke jong blay kaban pinsniw dur ya ke jinglong samla ke jong. Para bagay biit bat parok samla biit ni emru ha ke juk jong ka teknologi ka bagi mobile bagi komputer ki long dok long snam ya ka jing em ka jongi. Para bangay biit bat ki parok samla biit jong ki komputer bat ki cellphone ka bangi penon kam di kapop. Henry ka syong hanga banopi kumno ni penon kam ni ki. Akan mau iwe ni pedang kita mesan i belak lat no i ong kum ni. Kat syabang ilet yang internet tangba husiar pat bangim day bangat lani bangin rung hapok kanet. Sisan perkat sngow bilia. Para bangay biit habangi perkat ikaktin go jong blay. Walang im hapdeng jonga juk jonga science bat technology. Kasyong hangi banlong Hebrew kibastat na Hebrew git. Kasyong hangi kumno ni penon kam yaki. Bat kijat website ayu kapamanga banopi kikhon jonglay ni penon kam. Para bangibit unang rasya man siya mo ang kisngi kipor kiyat stet balajan poy artat bautray Jisu unwano siya pertay. Lada u Jisu uwano siya pertay. Lada arpu sa ukenta ngidon hakasisngi. Lada kasitayo ngidan sispa an repupra kenta kat jingkeli kelong hapdeng ke jing penkrek ke jongi bau Jisu la janwan kat nu kenta pat ni ai hakisisngi bat hakisitayo yo blay. Para bangay biit tongin dua yo blay. Balada unhamaya hapdeng jong kata ke jing kelon jong ka kenro Jerusalem udwai. Lada Daniel hapdeng juga juga met juga Persia umtiin ya kejinyap. Udem banduai laisin sisngi. Tongin duai ru yo blay. Ba hapdeng jong ka perthei ka ba kamangi emru. Bangin long ki ba shlur. Ki ba nang ban bati ya kapor. Bat ban long ru ubriu bat kabriu jong kejing duai. Kabenta ka ba saw bat ka ba kadu. Kadai kadok nuot kabahok bat kababaha. Kadok nuot kabasaw. Kadai kadok nuot kabahok bat kadok nuot kababaha. Gospel Lukas kalunong bapra kadakot kabakatsan kaong. Di ubaha kakendo kababaha. Kini bat kata kababaha. Habakili sngow yakaktin kira bat skem yaka. Bat kisay yauso da kajingay niya. Kadok nut kabasaw, day kadok nut kabahok, bat kadok nut kababaha. Para bagay biit, kamut ba kadi kadok nut kabasaw, kamat yakini kilay tili kijat dok nut kibangilaya kren haswa. Kijing kiwan, kijing kuslay kiwan, kijing kemen kiwan, kijing snowsi kiwan, ki ayom barok sa ayom ru kiwan hakini ka doknut ka basaw kabalang ka doknut ka bahok bat ka doknut ka babaha. Hanray ka basaw it kalong. Baka ni ka doknut ka basaw pat. Kaday ka doknut ka basayso. Para bangit biit bat ki parlok biit chonga. Nasngongu yoblay habang iphay ka kitab jo.
Ujub haka beningkong. Uday ubriu o beruspa. Bat udan ru ika jinglong kababha kabalangi pai. Job kalnong beningkong ka ongkum ni. Kedekhat ka beningkong ter. Ladon ubriu hakrius. O bakerteng ujub. Teuta ubriu ulong uba janai bat uba bet. Bat uba syepting ya ublay. Uba janai uba bet. Bat uba syepting ya ublay. Kadok nut kabasaw. Kadai kadok nut kabahok. Bat kadok nut kababha. Uday ubriu ubaruspa. Uday ubriu ubadan shibun kikon kikti. Henry hamar day namar ka jinglong riublay ka jungu. O syaitan uwan banyat pelun niya ka yin ka jongjuk. Ban tenjuk yu. Ban kata ya ka jingim ka jungu. Ban haduk ka don ka klipmat baka por. Kaba ublay. Badu syaitan keladon hapdeng jong ka dibit ka bakraw ha. Dari pai Job kelnong ka beningkong ka dekat ka baprata ter. Syaitan wong. Ba Job uit yeme. Namar ba me kerkuyu. Ba day hang ni. Ba syaitan wong yu blay ratno ika kti ka jong me. Lada mem kerkuyu. Uni ujuk uba me ong ba ulong uba janai. Unsa long daw lani unsa pet no. Lani unsa randin no. Nakatika jing janai pa kajing long riublay ka jung. Mereka basngaw it kalong. Ba ujuk hapdeng jong kajing ruspa hapdeng jong kajing kot jing kya ulong ubriu beriublay. Hadin ba usaitan ulat tunjuk ya kajing in bujung ru. Ulong ubriu beriublay. Day haka klipmat kaba kaduk. Kaba kalok jong juk kaong. Menang ya ini si haka jinjanai larangi pai Job kelong baar bat kandai. Balay mem tim no yaw ni ublay bat yap no atat. Sngap kakurim kabanhasan da jong. Haka jaka ban ay men siyem namar baka yo yuk pa ublay. Kaong penban balay mem tim no yaw ni ublay bat yap no atat. Badu Job kum ublay. Uang hatungan pediang na utray tangki ay pabha. Hatungan pediang yik basniu kibuan banja hagijing imjunga. Badaw Job uong bat kektian jong blay ru kakaransyay. Waw Job simpentingit yala ka jong karemyang syuntur ka jongu. Namar ka jing yayne ka jong Job. Ong kektian ka jong blay. Job saw paar kadukhat kabakat ar. Namar ka jing yayne ka jongu. Ublay ulakerku yaw Job arsya ya ban ya kaba mensyua. Para bangay biit bat kipalok samla ka biit jonga. Jongin yit bat ngin tunjo yeladi. Kaktin ka jong ublay kaya tu badon saujat ki doknut. Tungin duay ya ublay banginum long ka doknut ka meningkong. Tungin duay ya ublay banginum long ka doknut ka baar. Tungin duay ru ya ublay banginum long ka doknut ka balay. Henry ngin long ka doknut ka basaw. Kabadon ka jing hok bat ka jing bet ka jing jongi. Kampe lang idok ni ruspa. Kampe lang pangde ni kot. Henry ka jing long riublay. Kalong kabayay ni ha ka jing imjongi. Tutip para bangay biit. Habang iap ya ka jing wan arsin ka jong try. Bat habaka turay kan riu. Daitang kibala penkre kum kithesot ni kibastan. Kibala banet ringkat. Bat lau jong unong lit kurim. Haba ublay unuman man siyaw. Ya ka jing im ka jonga. Bat ka jing im jong pi. Day namar kata baka ktiin jong blay ka ong. Paday tang kita kabayay ni haduk kabakot. Kinyo lat im. Tau blay un kersyan bo de ka jing im jongi. Nyen ya kun. Nyen ya le teng e. Omdan uweiru ubriu. Ubabiang omdan ka weiru kabriu kababiang. Henry to nginang kiu klasru haka jing long man siyam jongi. Nang baka jing hok. Bat ka jing penkre kandon haka jing im jongi. Bat ngin long ru kibriu kiba siyam skop ha. Krang ba ublay unyo pan ay hanga bat pi. Ya ka pansngat jong ka jing im kabawam jikot. Ta ublay un kurku. Ya ka ni ka jing slok nakaktin ka jong blay. Nakabanta kaburom ka jong. Amen. Para bangay biit, nilapoy siya kabanta kabakot
jong ka jing shakri ka jongi. Inget scam bau blay unkor khu na do ka jing ruai. Ka jing puli na kakhtien ka jong blay ka jing ruai. Ka jing ruai ka bakarpang. Bat kum juru ka kubor ka bala bet hapdeng jong ka jing tlat. Riai bau mensiam bakot jong blay pan. Un pendai ya ka donut ka jongi. Bangila banlong ki briu ka bastat. Ki ba donru ya ka nongrim bat ka jinget ka baskem. Ngin penwai no ya ka jing shakri ka jongi kan ka por. Da ka bang ya so lang ka jing ruai ka ba sanspa lai pun briu. Bat sanspa arpu pra na ka barim. Don kahima ba pernai ka ap halendet jong ki leo. Ki riu khot na ka leng saudong ki alang. Bat ki sngi ki yat stet tir ban pen jan jingwan jongka. Namar jingwan kahima kalanang jan. O ka jingwan kahima kalanang jan. Mensiam jonga tu pen kloy. Namar turoy kan seriu. Bat us im hakburom un sapa kum tu barok tu khot. Ka jingruai ka ba sanspa lai pun riu. Dong kahima ba pernai ka ap halen de jong kilo kiriu kut na keleng sao dong ki yalang bat kisngi ki yach de tir ban penjan jingwan jong ka namar jingwan kahima kalanang jan o ka jingwan kahima kalanang jan o ka jingwan kahima kalanang jan men sim jong atu pen kloy namar turoy kan sariu ba usim ha kaburom un sapau kahima hang te da kaburom kala nang yai pen pre kakwa hir ba unwan unong pen em ban pelat yang ina jinglong rau bangi la sha shitom namar jingwan kahima kalanang jan o ka jingwan kahima kalanang jan o ka jingwan kahima kalanang jan men sim jong atu pen kloy namar turoy kan sariu ba usim ha kaburom un sapau ha jingwan kata kahima nyin yo iala utrai namar utrai hima hi udai ban pau jing sis pa jong uda kas nam nyin yaro haleluya uga jingwan kahima kalanang jan uga jingwan kahima kalanang jan uga jingwan kahima kalanang jan men sim jong atu pen kloy namar turoy kan sariu ba usim ha kapuram un sapau ka pertai kanang ring swai da ka baam jingwan jong ka donu jong ki no yanda jing shep ding tungin yalap ya kahima tungin pen ngenda jing ruai baga jingwan kahima kalanang jan o ka jingwan kahima kalanang jan o ka jingwan kahima kalanang jan men sim jong atu pen kloy namar turoy kan sariu ba usim ha kaburom un sapau Dongin penwai no yang ni kejing syakuri ke jongi. Badangit scam ba ublay unkor khu ya iway pa iway mensi magbodo. Ibadon ya kawan manilang ringkat bat kapalang pespetrian pentorom kra. Badangit scam
Ublay unkur khu ya pi. Bad egi yeng kisem ke jong pi. Tingin pen wai no egi jing syakri ke jongi. Ngene dwai. Ken rahat ni wan hagane klip mat. Ya ka bandem meki slajat ki bakut bad ki bakentang jong atrai. Ya ingu ya matrai na mabingis ngau. Ya ka jing don bad ka jing alam ke jong atrai. Yang ni ka jing syakri ke jongi. Ngina dwai kun rat baman kerku. Ya ka wei pa ka wei ka long yeng. Ya wei pa wei men sim iba kodol kan rat. Dili si don na pedeng jongki iba don na pedeng jong jing pang bad ka jing no men sim. Ngadaway kan rat baleng da kan ka khubor kan long ka bor ban kersyan ki. Bagila ban yeng skem kan rat hapdeng ki jing pang bagi jing ki jing le ka jing im ka jongki. Bakin sngau thu kan rat bagi jing ka bagi mat ka dang jing prang. Ya ka jing im ka jongki bakin long ki bri ka bajanai. Ni dawai ru kan rat na ka benta ki long yeng ki badan hapdeng jong ka jing kuslai bagi jing dok kan rat. Ngadaway bamen isnai ban pen rempat ki jing men sim ka jongki. Baki gen pai kmat syakading pernah ke jong me. Bakin pai ru kan rat syakak tien ke im ke jong me. Nyamar bakak tien ke im ke jong matrai. Ke kham kor ablay. Banya ke bam. Banya uhpu jong kini ke berthai. Baji subait ngita duai ru kan rat nang mentagi long yeng long sem. Pen klan ya ke wei pakawai ke rempai yeng ke stan kan rat wapha. Bangilak ban long ke long yeng ke bayai ne. Bat ke bayai syakri. Bat ke man thai ru. Ya ke ban mani me. Bat ke bawai jong kini ke jing syakri. Tuda airu baka jai ke jong disgrace bla yap bla syashi tom nam ta jongi. Ke jingit ba ka ba phla ka bayan na bam jukut ke jong blai pa. Ringkat ru baka jing slok ka jing pentingen ka bon leng ba mun sin ku. Ai bin ke lai jing ku ke ba wan na wei blai. Kin chong da rai lam ka balang pus putren hang ne open thorum kra. Ringkat ru baki wei ru ki balang. Ringkat baki ru nget ru ku baro ki ba wat ki ba mani me. Benta bat ki artaba ki ba bam jukut ru. Amen. Jo blai on ku. Ya pi baro tiba it ya ban mani ban syakri u. Naka benta ka buram jumu. Amen.